Our path to justice now so easy. National Legal Services Authority provides competent advocate in legal proceedings. all possible legal help and advices when you need the most. Does speedy settlement of long pending cases through Lok Adalats. And that too absolutely free of cost. National Legal Services Authority, better justice, better society. For more information, contact Legal Services Authority office in the nearest court. Or call the toll-free number 15100. Our path to justice now so easy. Ni pedang sumbhai phi baro asakani ka program jungi tutip ikian. Kapang bangin nya phalio mentagat sni kalong ka bai bam ban ka hok jongi kan thai. La tipru yaka kum ka maintenance and women's right. Ibadan nang kat lembat ngi ban pensyai halor kani kapang ide ikong Nakilin G Shalla. I member jong ka State Women's Commission. Kublai kong. Ti kong ka ai kani ka women's right. Kabungi ong da ka kasi ka hok ki kan thai mo. Ti hok ki don ya baro ki brio henry ngi kham banjur ya ko hok ki kan thai namar ba da ngi I menta ka jelai ka jing sha thom bo ki kan thai bat ki khna te namar kata ngi hap stress ba ya kan ni ki hok ki kan thai Ti kong ka ai kita ki ka hok ne ki hok jong ki kan thai ki hok ki kan thai te kumbala thao no ka dorbar ba shna an mo ki buan shokha shangman nang tapat ki an ki ba yada na ka sha thombo te ka an bai ba ki buan kita bro henry la ki buan ki an ro ka shong hangi ki kan thai kumnu ban pen khlan jing bu kha dia da ka batip shapang ki dia tu pensyai lam kong halor kani ka anye ka bai bam jong ki kan thai di kat kum ka an section 125 jong ka CRPC hang tu kala bu kerpang na benta ka bai ba kata ditang na benta ki kan thai ki khon bat kum juru ki bi ba jong mano ki ba ie no ki kani ka an bai ba te bun sien ki brio kim tip wat da piong de ki kan thai na de ki mi ka pa ki bla sha I ki khon kim tip shang kan ni ti nga kwa pan pin sha wa ya kan ni ki wa sha thom bor hi ki kan thai ki khon de ki mi ka pa ki la ban wat jera deng ba ka ye ka shari namar ba ka de ka ye ka shari ban bishal lor kan ni henry kham tam e na benta ki kan thai kadon ka bengi khot commission jogi mak Meghalaya State Commission for Women hang to ki kan thai ki la ban wan chakmat kin ai da application ban ujo ba ki la sha I la sha ban ben hau pa ka yi but ki wan ban pan ya ka bai ba namar ba kimla ban karsha ni ki khon te ki la artli ki ne ki bor an what the ni kom ka commission nim don ka bor jo ka ko henry ni de kuasa judicial body te kini ki kan thai kaleng saudong ka jilla kila ban wan chapo ka commission ban wa de ka bai ba ni ha ban kan ma ba bang ni ong ka ne kan tien bai ba kam de tang tau khaw shini kam lu ka de ru ka bai kot school ka bai ki chan ki nep bai wa yeng e namar ba kamut ba tang ba la mi na yeng ukpa dan jingkit kli shu ya karlok ya ki khon dia namar kata ka commission ka don banyarap kum kini ki kathai ki basham lana ti kong ki ai ta ki jingdon kam lane ki kendon ki bahab ban pendam shwa ban lek khmi ne lek pan ne dawa ya kani dia kumba niyo I ni tepro ka shong kha shong man ning kong do dia kata kadon ka bengi khot ka registered marriage kata bla ya tho ya tar adun ki sakhi te ya kane ka registration of marriage ni iba hapo ka special marriage act kadon te lengba ka yang mani kadon lengba kani ka ki temples mo jo ki hindus ro kidan ka way pat ka de ka unregistered marriage ka ba ni khamyo I ha kane ka imlang sa lang jo ki khasi hakaba buon ki yeshong kila yesuk ki bahaying bahasem bat kya nang yad kata ka jingye de shikurim klam de yatho yatar
ti haba ngiwa de ka bai bam niran kam kanu ka kot ka selaban om baki de shikurim ti ki bela ya tho ya tar ladon saki kala sup yaki Henry kini ki baklam pa ya tho ya tar bam padan saki panya hakata ka bela ya tho ya tar kila ban pan ka kot jing pensisha na kashnong ban pensisha ba ho ini ba ka ini kong kila ya shong akata snem hakane kashnong ti ka ba ar pat haba ka kentup ya ki kuan man pan bai bam na penta ki kuan i dan kam kata ka birth certificate ti ka birth certificate kum ka juk man ta tala asuk ba ban yo masang kha kuan buan kila yo ki kan thai Henry ngi i she dan pat ki jakaru ba ki kan thai ki kwa ban kha kuan hayem ti ki tu ti kim dan birth certificate ti teng haka jingkar ki ban yo bai bam kim pat biang ki kot kisla ngakan tu ki wanum ab ban yo ka birth certificate ho let apply let pimpat yo pan ka jing pensisha na kashna ban pensisha ba ini kong ide ilok jo ini ba pat kini ki de ki khun jo kini armo dia namar kata habang asyong ni nilai ileng ba ki sapo ki kuat leng ba ki sapo ki commission ki kan thai hi babuan kim tip ba ya ka syong kha syong man di banda ya tho penyatar kan dia kan pensuk yaki kai ka bagi orang pare ka compulsory registration of marriage act ma ka don kan ni kaan hapo ka jela jumi Henry kamban pada kadang ketin compulsory kamban ya baro ki pat ba tentang kendiat ki basya ban ba ong ba kin hap ngat ha kan ni kaan ti Henry watla kam dan ru kan tu ki pat ba baro kham tam e ki kan thai perkhat syaban syong kha syong man wan nom kerki ban nong syong kha syong man klam ya tho yatar ta ya lengba ka an namal kani hi karwan rajing suk om tang ya phi Henry ka yeng ka sem jong phi ba de ki khon baro shirta ti bele nga ban ya kani ka de ba buon ki kan thai ki ong ba o klam pat kiu shiyang mani ong im pat ya tho yatar nganom yo ka bai ba kim pa ki babli ki kim tip syapang ka an bat ki buon ki basneng yaki da ka jing bakla balada phim ya tho ya tar ya ka syong kha syong man phin nam yo ka bai ba namar kata kan suk hi yaki kada ki la ya tho ya tar ya kan ya ka syong kha syong man kan niru ka bhaba phi ya tho ya tar ya ka syong kha syong man kan khamjur ka jing ket khli ukpa ka yeng un perkhat ya ka yeng ka sem ban pendap shwa bon kner shaka wei pat ka long yeng te hadu kat no por kila ban pan ya ni ka bai bam haka jing shisha kat kum kaan hakanu kanu ka por kila ban pan ya ka bai bam ti buon ki kan thai hi kham tam hakane ka jit ban riu ki khasi mo nitip habang im nitip kur nitip kha ti lada ka sha le ben ha ukpa ka yem ki kami kapa ki kloi ban kudu kloi ban psa kloi pa school ki ksio wada kam de ka kamram joki ti le si kani ka pensting jingmu jing perkhat yo kapa ka ye oh adun baksa ti kam de su ka jingket ki jonga ata ula kloi ban kene shakawi pa kalong ye Henry le komno ita ilong kami lada kata ka jing yarap ka jing kershan imi pa jing i ka kutno lesi ki yapno tane kimla shu yo ka ban kanu cing e ini ilong kami lada isyai mentakasngi tane hadian posnem bila syai ru ila ban le file ya kani ka application ban pan ya ka bai ba hakanu du ka po kam dan jingkhang e ru ya te haba ki le dawa ya ni ka bai bam mo te kat no kila ban ka jing yo jung ki kila ban yo kat kum kaan ti ka pechwa kai ka commission dan ne ka code hi kam tam ni pechwa ka jing yo ka jing kamai ka ji jung pa ka ye ti teng ki brio mo ka jing dawa te ka babun ba Henry lada ukamai kan diat ndawa shibun hakam ya hap shu nama kam tam ladon RQ janya le kala nampun jing du jing se anta ti pet ka jing yo jing em jung uswa ti ni pet ru ka ki khuan kan mut ki dan
namar ki adon ki kia sapo ke commission haba ki kin thai ki wan pan bai bang sangot ki khon ki don ki rang ba ki terwasan spaceship nai te kata bom la modul namar mata tang ka bai consultation doctor sau spat ka ki krim san spat ka te nai ong se ka bai da wai nai ong se ka bai ka di te baru wi banai nya bam da ka mata baru ngitip u khaw ka nush kilo oh kidan ki deki yo kajing nantoy na ka sarkar ki BPL itu te ka biang henry kasapti school mo yo ka pai school ru kan dan bai andali school sarkar inlo di amini itu kan dia kan so ibai ka di tib kini baro ka ki hap perkhat ka ying bishar ne commission shaban ong ba ka de kata ka do tang kwa man pen shah ne ba na ka commission nimla ba ong ka no bana kata kin hab ya suthu kita ki hijur kumno ban ipen ben ya kata ka do ti kumbangi la pet man tamo ki kan thei ki sha thombor ta da ko ni ka an kan sami phila ban batai halor kan ni ka jing sha thombor jong ki kan thei ka jingsha thambor ki kan thai te kamdei ke ke batamai ka bala na du man shwai bat ka basosi ka te kanang yanang nang yasta hangta kanang jur te kan ni ka jingsha thambor ki kan thai nya dei kala kham jelle shu ha kan ni ka lockdown ni tip tang na ka statistic bangiran ha ko ka commission kini dei ki bashilur ban wan chakhamat ma ko na ta shaya ni buon kim shilur ban wan chakhamat ka banding kong do ki perkhat ba ladang alai ujo unni na ye ladang alai chiki pulet lada ki wan lada ki bat no ki pulet shimir ki wan phai shu shaya te buon ki kun ki snap namar balai ki perkhat mano ban psa henry ngakwa ban pensha she ki kan thai sobha wat num khabrib ya laki ho wat lada phile ujor kamut ban yin num dan shu bapsa namar kane ka a bai ba lada umi no ukpa namar ba umyo unsho ndat kencat ya phikat ba umon kamut ba yin num dan shu bapsa manoman ka an ka don wan shakamat ki buon ki banyara lada pisngap num dan batik artat haba pisngap haba pikun nanta kasni kade tang shitha la shay la hisni kanang jur teng teng ki shenrang mo ki ngam ong baro mo hamman na ka jaj benrio ki don ki rang ba ki baklan jeng bujing berkhat ki ba sumar ya kayeng kasem nama kata ni i ki dang mi ki banang ba start ki khon ki nang yo ban puli ki na yo teng ga jeng puli hendra yi ki ba bamdan jingkit khli an la rai na ka la don ka jing ya hab jing mon hapo ka commission ban ya rai ban on siu bai bam ka tu ka ni mo te la kim bat kim kit khli ya kata ka jing ya kut jing mon te na ka commission hi ni refer sha ka kut an la le sha kut te ka kut te la su thu hi ka kham e mo te la sha batai ba de ban siu ya kata ka bai ba lada shisian arsian ki klet tek mo ki ong baklet lada bam biang pisah mo kaptam kini bam tan hapo ka government employment ni lai te ka tu su thu mo hera de ki kan tat hi te kila ba cha set along shadu shibnai te kamtam dangi kam ya karanya le ka unregistered marriage hang ni ha nga keren mahan benta ya ka local problem mo nganum la ban batai ki wen mo la ka jong lada ka de ka unregistered marriage tu am ki ka bai bam kin yo ka ju kumju kur kom kin ya ka ju kelenti kin ya kane balenga ban ya ka unregistered marriage namar ba ki perkhat ba kamdan jingkit chu te ngalala ban mi namar kamdan kot ka batte ya nga namar ba de pipai ka registration of marriage ki hab ban smai bam smai ba kimpat chong kha chong man chawai ki sisem bla bam smai kala te am ka an hanre ka chong kha chong man club ba unregistered marriage kamdan kum kata ni bon ki case commission ha ba ki ken thai ha ka application ki tho ki ong ba unia ukpa ka yeng u ong yanga ba udang samla
an la yo ar lai ngot ki khun kan sami ka wei ka lok unia di ulok jonga la sam sangot plan ki ki khun ka ba badak thang jing mut jing perkhat shisha tang ki basha ban ben tre ku mangi batre na ban ta ki kan thai ba balikin ka suk anu ka ni ti orang ba ban shu ya yang sting ka ni umpan pratang we kyuja buon ki kyuja artat usong pat shuleka ladang khamut shisha ki buon ki da ki ban mi kom tamo te ngakwa ban ong ba ye kine ki kathai haba phishong kha shong man buat da phiya ya registration na unregistered ne stress ya registration of marriage tang pada kadang ka unregistered marriage ru so bha da wat nya namar bah ka bakut kesni ka an kanum kamsha ban pan bai ba ya ka lok ba a lada ya ka lok nang kong 4 lat san chiang na ka yeng ka shari lada ka di ka unregistered marriage ru pimla ban om bangala mi kam de shu kalok ban ong hi bala lat san chiang hable hi shu ko claim register ka marriage ru artat kania ki bon ki shem jing e ki berna pok government service namar ba kata ka an bangi ong ka baigami mo msha ban don arut ki lok ki barang im ha ju ka puar ka banjam namar ki service rules ki dan te bon nda kila ya kila kania sha ko perkelong yin kila kwa ban bujli ki kerteng jo ki nominee mo shu ong na ba ya ka service book ka an kam sha ko wan ra shwa ka degree ka rai na ka kuat ba pilap lat san chiang hang tangin sha ifi banya chakaman ti lada kidan arut kilok ru ka kala banya disciplinary proceedings na po ka department ni ya kata kini dei haban po ka government service tamba wada ki mo ki beri ki tip di kini ru kam penduna te kata ka jingkener ar long ying lai long ying ru kam penduna kidan be ki jelai ki kes kum kini pat lada kadan kejengte talakam mo na pok sarkari kamtam ki ban rungkam ba lada don hi ki ba dan ar langut kilok ba 4 ya pelat san chi mndi ban ai kam pok sarkari kita te kong lada kini ki brio mo kidan ka unregistered marriage na ne ta ka jinga shong kurim ka bampat dan kata ka jinga soy ki hap hi banda pelat san chieng ho ya kata don ka nomor ba ngila im ha ka perthai ka ba kanu bangile don kam ka kot kasla da kha khon don kam kot sla shong kha shong man don kam ka kot kasla umdei kum ka pol man shwa ba tang shikan tien labat manta mi shpu kan tien ro ka wei klam ban tien nomor kata don kam ban de chak khon artat kani kejing le chakut ru bun sien hingra ikut kum ka data hi kade tam ki brio ki berna po government service ki bam doni government service kim da sunyo henry lada ka kenthei ka kwa ban tan chakut namar bala pen kenya ka an pen arbut lok kala ban de kata tangba kalong ya ban syam ya kata namar ba ki khasi jongi hi bun sien hi kim ju kwa ban ki ka yeng de sa te kong shanu kan phai lada kini ki kan thei ki sha thombor ti kat kum mengila ya keren mene mo karon ka yeng ka shir ni kong ti kat kum bangan teng na ka tu mentan bang ong ba ki brio jongi hi kim ju kwa ban ki yeng li sa hang ne ka wan ka commission haba ki wan ki file kanu ka jing ujo ka sa ha po ka commission kamde ka ying bisa ban rai rem rai job yano ka commission hi pun sien ka penba tang maju petengi tai ketian ba ka commission ka penba bun sien haba ki wan shijur ki ujor ki jing e joki ba chi sien ba kala dawa ka kan thai ma kala pan ne ka bai ba ushin rang ula pen ida pa beli umi na yeng lan ya beli unum ai ka bai ba tidak ke commission ke sautu ha ka jing ya keren ma ka jing ya mi kada namro arliang ba kadang don ka jing kermen yikini arngut ada berangut hi kidang ya ne hi tang param ki empat ya kenir shwe ni pha ya ki ni khot ka counseling bar ka basutman ban ong ba
ki don ki shijur ki ba la ya poi ya sa lang biang bala ya rap ka counseling but kila pen ba yo kiuja ya katonomi yang but kilong kami kilong kapa ya ki khon ti ka commission ka de ka we na kata ti habalet chakut buon ki brio ki salia ki on wa shisim ba le chakut la rem balut pisah ti kata ti kandat be mo ka jing set ti hak kani ka kawan kani ka authority ka bangi khot ka Meghalaya State Legal Services Authority kani ka authority ka don nabenta bantrei nabenta ki pedba kinu ki bashim lana da ong kin theine ki shenrang ne ki khlung na mano ki try jelana ki bar jela ki bashim jing ki bamla ban ya kendu ya tau lira no kimdan ka bisa kimdan kedenti kila ban leche tu kani ni benta ka jela de apo kani ka jela manna ka district pan nomor bakani ka Meghalaya State Legal Services Authority ka office apo shlo ti ki brio na nong kondong kinum la ban manchin hang ni ka wan ka bangi khot ka District Legal Services Authority man la ka district kidon ya kani pat ka ha ka jingpet jong ucheman ubade ru district session judge jong man la ka district session ko ti teng pat ru pin ong hapo ini district ru kibun nang kendong shu jaka hang ni ka wan ka kam jong ki brio bokhot ki para legal volunteers kini ki para legal volunteers man la ka shnong kidon ti ki brio ki baran chek kham tam ya dei bat ka an la ne teng tang ban yo I certificate ban kum nu ban apply birth certificate kum nu ban ne Aadhaar card kum to kila ban le chikini ki para legal volunteers kini kin yarap kin pen ilanti ki lada ka dei ka kam ka bala ban yarap tanga ka level jo ki para legal volunteers kala adep tu lada ki don kam siplida nang tu ki refer sha District Legal Services Authority ban nang tu ki pen yo plida ki ti hakani ko kom kan kabha palat namar ba haba pia keren bar ki para legal volunteers haba pia hable chiki lawyer mlut shitankar iki para legal volunteers ru kan mai pisa yo lawyer umdan kan man mai pisa wada lu chakur upha prin kanu no kot ban kanu kala tip ka sarkar kata kani ka jingyarap kala yarap ya bun ki breu tambah ka jo kapor ni kentu ya ki kamtam banga tre ka bor ai so wat shem kabu ya kani ka jingyarap na ka bangiyo na ka sarkar namar ba ka sarkar kale ka babha te nakalyang ki para legal volunteers ru te ngan hab ban biang mo sa shisian ba ki brio juni kim kwa ban ki ka yeng le sa te nakalyang jo ki re khamtam e kini ki kam bai bang kila ban pha ya ki shaka commission banya ba pha shapo yeng ka shari yeng bisa lada wan shaka commission kumanga ya thu mene fi bakadang don ka jingkermen ba kan bah ya kai kan nyat yang kai mo shisian ba yang ka shari bun kila kan akri banong ba to ni pan bah yang kai yang kasam kim treshu kisngo kum ba dalit yang ka shari kala penjaburam kamdai kum ta kali tang ka jing wa de ka hok bagi kan thai kim ban si ki wa lanti shani shatu henry lada kaya ka balai ki para legal volunteers kila ban phasha ka commission nama shaka commission ru wada ni shong aposh long ru ni jubun ba iki si bakam karpang ni let ni penlong hearing shiki district shiki bikiwe ti khaju ka por ba tip ikini ki ain ru na ka commission ni penlong ki legal awareness programs man la usnam ni let shadu ki gender health garo health ba khasi health kam tam ki kan nong kan namar hasar kitip baro ki dan ki bang dan kamban ho ingin hapetin ti pen irin ti ki andre kitip andre syakan dong de isne ki perkhat ba teng ban ong ka kam bat boru ki pen yesuk hapo kasno ka balong bian kata la pun ikun la shu khai kun la shu hapkip marwe kim tip ba ka kampat bor ka de ka balong bian pat ubri ula ban sha set usha ban abi ula ban sha bisha kim tip ya kata ki perkhat ba la sha le tip manu ban de la tip ru batiang
mia chu shakmat amar kata ki ken thei ki hap tip ya ka hop ban mano ban la ban yarap palat lat na kini ki paralegal volunteers ki berhasnam kini ki first contact bat kini ki bria bayadan be mi kanu ka jing kan at hayeng ne kanu bam sutu hayeng kini ki first contact ke hakachu paporu kidan kini ki senglong kemema bateri mon subhan bentak hoki kan thai te ki kan thai ki basham shitam ki laban let check-in ro but new york bun ki case ba refer na kini ki seng kan thai ki refer shak commission ban nyala ban pensuk dan teng dengim la pensuk ni hab refer shak ko ya ka shari song tana ko nga tu bala pen shai ma thi kuble shibon tinga kan tu ya baru kinong pe jungi ban chim ka buya kani ka an khamta mi kan thai kum ju hasor ba nong kan dong tang kum ni khandian kuble shibon